Ka AIR FM Jongpi, sa sisian pat kapilyang sobhay pi barok kinong sngap, sa kasayan serial. Siya kalasya. Ka AIR FM Jongpi, ringkat ke jingat relang ke Vigan Prasar Noida, bar ke State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya. Hakani kepor kan wan lam cepi ya ke science serial Syakala Syai. Minta ke sengi, ngin pinsengau cepi ya ke benta bakat sau, ke bela ai kerteng, ka artificial intelligence bat ke jing itu ya ke rukom to adang. Kiban yasim benta hakani ke program kilong iban kerjaan karena yor, ikrau perkat tangkeu, ilamprang sengi nong put, iri judia renga, bat iroserin dekar. Ya ke skript, la penbit penbiang de Dr. R.S. Yadav, Sukanya Datta, bat Dr. B.K. Tyagi, la penwandur cekaktian kasih, da Richmond Karluki. Ka jingbo jingto, ya ke jingtip, kadon ke jingedei, ke bajanbha, bat kisngi, basdang jong ke history, jong ke jinglong brio. Henry, ngim sim lala apan, ban itu nes ngotu syai bha, yaki jingto, bat ki dakto jong ki brio ka Mohenjo-daro, bat ki wei ki imlang saalang, bala syai bat stan. Haka wei pat kaliang, ki jingya caprang bayat stet bha, haka science bat technology, kila yalam yangi, caki kerdan basalor bha. Haba ke jingtrang jongi, ban yo jubab ya ka mindu, ka kumnu, ka balai, bat ka hangnu, kala yalam yangi ban lap iki batmai. Kidon ki basalak, bat ki bakwa ban tip yakini iki bat kani kala penlong yaki, ban long ki kenrat jong kini ki benta. Ka wei ka buj, ka baki brew ki pendon kam, kadai ka jingsoy bean, ne ka jing penbut tik tak, yaki dakto jong ki wei. Ki pendon kam yakini ki jingsoy, bat jing penbut, ban yo jing mento yalade da ka lenti ka bomdei. Dangshen ka jubab yakum kini ki jat kam kaladon haki forensic laboratory. Ka basngausi kalong ba watla kani ka kam ban wat hi haki laboratory kalong ka bajrong bat ka bathan ki jingmi pat teng kilong ki bomdei bat ki bom ai jing hun. Henry ki don pat ka jingkermen lingba ka artificial intelligence ban itu ikidakto bat kani kadai ka atiar bathamai ban pendon kambha hakini ki sngi ki bamenta. Hakani ka benta bamenta ka sngi jong kani ka science serial pin yo jing tip chapang ka buj terekam bathamai ka ban ai jing syakri yapi hakaban wat ik pendon kam bakla yaki dakto ne ki rukom tho na ka benta ki tu ki batmu ban penmentoi yalade simen. Haka jingwat iki riu snew ne ki nongle kam snew kani ka buj terekam lingba ka artificial intelligence kala yarap iki pulit bat ki bor ka an ban lap ya ke jubab haka rukom ke badai. Ngila ban ong baka artificial intelligence kala ra syaki kerdan bakam halor ya ke jingwat iki nongle kam snew. Kala kam pensuk ya ke jingterei ki bor ka an. Lada dai haka por ka minchwa haka por baka artificial intelligence kam patrikam kan jendalalong ka ba ban lap iki nongle kam snew. Henry ni ngautu ya ka science bat ka technology lingba ka artificial intelligence kabala kampen state ya ki jingtrei kam bat kabala ai jubab ka badai. Ngila ban ong baka artificial intelligence kala nangken tiu ya ka jingtrei kam jongi hakani ka jog baminta. Tiban tip susu hakabai dei berkani tungin sngap ya kani ka program hadu ka bakut. Balik ni kun, ya kelut nah, lihat benda penhe ke televisyen hadu kata-kata. Khe mandai pendek ketuka televisyen. Ngaso kelut sesangaru.
Hoto May. Mày, ngọt ngọt quả xá thế. Balai bandap phim ju tiu hi ka sha tang tang. Phim tip ka jing bun kam jonga ban shat ban tiu man gas ngi. Ngala berle ekta. Tang ba la dang ale hi pat mày. Pin sa thunum pi banga penjakria kamera sija. Lada phinang panjakria. Phidekin khon banang pan khuo iru. Tus mày pen the lam pi. Ni shu hap ngan tiu sha hi manga. Piti ba shu he nya bet baro shisngi. Kublai kong kong. Ngan the sha pa e piru. Oh, ka biang kai ka manda kata. Toh ngan tiu no daka shas ing mo. Ngan ai lang baka sa terpat ban smai ubi. Ni, nang nu manda phinang ban shat kumta. Ki don pi me ki palok jonga be pulilang. Ngayo amat hayeng jong ki kan chisien. Ka jing bang te pi me. Ngala kali na ki shat komno. Hang ta kan kila batayanga. Phinang bandap ban shat kumta. Da shat I have late yo isu ai pen man ka malu. Ni nyok lan pendom yang ada sumpang baik kan. Imi jong phi te. Ila shulong kum robot ajing tre yang kam yeng. Maria ki ma phi mestem. Ade pen biang ki jing bam di sha baro. Anda de ka por bam japat. Kaja ka jing taru kala biang lut na dong sadong. Ime ibatrim. Dai tre kanu kanu ka kamru ka jing stat te. Shem kenya di no ni kasha. Ani ka jing stat di kong kong. Ngala ajing ikai bahati manda. Shem hap kan ni kasha. Neng hap ban pen ai hadu ka sentur ne. Ni to nai da pendom thandu ka ta. Ap ngapele manga manu kumta. Are iba paya piwan shani mo. Hoi King Kong, ni ngala sukan mau paya pi berak. Alese ba paya. Piwan ru ka por ka babiang bah. Oh, beli mau kumta? Hamar bangidangnya di syate. Toh ai lang kan ka sayang aru. Shong mama. Ang ni the sha mangaya piru mo. Deh, kabang sisa manda kata ka syajong pi. Kublai shibuan mama. Kitip mama sa bulan pi. Ni ong ba image ngi long kum robot. Ha, kumuruban? Beli ti pi ong kumta. Pi mama namar ba istat bahati menteri kam. Ngimpan lap basutu. Ila dep syedja. Bat jing taru kajuk kapor. Wah, pimtip siya. Bakata ka la sisa ban long. Kidan tigi jaka baki dan hi robot bantrai ya ki kam hayeng. Kidan no paya kirustan ruk bagi lai ajing bam de robot. Kidan ken mentali nakadaw ka jing dan uknyang jing pang corona te. Kidan kiri hakabah ki restoran ru kilashna di robot bandai ai jing bami ki breo. Lada la ban le kumta te. Kan phashi buon pi. Kabah si buon ken kong namar badala le amta amdan jing ma ban ya bit ya kaknyang jing pang covid. Te kitrai restoran ru kala isiu bai nong tremo. Hakajaka batribun ki brio lale ya ka kam da ki robot. Kajing emte kala sushanya betang haki machine mo. Menshwate haban mare daki brio shini shatay. Mentapat daki robot. Kane ka khalam te ba kajing khangdam. Kalapun deko ai ki ba ro pi. Buur ki kam ki jam ru la sukilun. Batri kam la jong te ka du nong bha pi. Kade syafi ba kitrai ba ai kam ru da eigen kan siwi kinong tray ka ba zinja si syafi. Sagi kami ki paru ki ha ban sio sa ka ba school khon. Ka ba isn e sha phi ka long ki tu ki ba tray ki kam ki ba sha khang. Ta ken kong ba ong phi tang ki jinglut sudah kat shabapai. Ki e ru ka na ki download phi ka nang mi isi. Dalor ka ne I don sini khanyang jing pang ba bu ba ka jing ma. Lemda dei ba baro ki simlut ya kitika te ngin om lat shu phi na kani ga jing e. Kibreu ki bala pelang baro shi kataru.
Kila haban sailot kat ka ba kila pelang shitom. Wat ka sarkaru ken, kala le te la ka benta ban ai jing erap e kibrio. Kum ki ay mama. Kidon bun phi ke jing pentep. Hakikot kubor, bat ki wei lat pathai jing tep. Syapang ka ram ba ka sarkar ka ai. Kidon empaya kitu ki skim sarkar. Hoi ken kidon. Kum ka Pradhan Mantri Awas Yojana ka ba ai jing erap ban penduna ya ka sut. Buan ni gijing la kaman bagi juya mi pat baru. Lahap penlong no ahla ki jongki yang kisam mo. Kadai ken kong. Tama kadai na ka benta ka jing bha jong ni te. Don we pro jangar pi bokok ban chit yeng. Tang ba usam jeng ba kum gidi kipol ba menta. Da fi ong benta ken ba. Na ken mau pi badan we ubriuru u baju penya iki kam ya dia thiet yeng bat jaka. Tang ba haban husiar ba pi paya kum gidi kibriuru. Haban wat jeng tiap ba lagi dei ni eng ba sisa. Ni ba syuko akhwan tang ya ka pisa. Hoi ken. Kidon kibriu ki bakum kitaru. Ki thok ki syukor ya ki wei tang ban yo nong ya la dia. Tang ba anda kila yo pat ya ka pisa. Kila ja klep not. Katakan ba ong. Hab hi bane husiar baha manda ki por. Hab bane pej baha ki kot kislaru. Kila jubun mama ki ba shatok hakini ki kam ya dia thiet jakaru. Ni kila bun ma pi manda. Tamba ka science kala ya chaprang ba. Bakum kini kinong le kam snio ki ju syakem. Kalaja ayu paya to perlo jong pi balik thiet yeng. Ula le ho wei nong penya ya ki kam ya dia thiet u bala pau nam ba ka ta ka kam. Utau perlo jonga ken ula kwa ban thiet no phi la ka jong namar ba ula thai te ban song wai. Kabuat mas ngelek ti kila kali kat no thumu pelut mo. Hoi kata te baning kong hi kan. Ula ya thu ba ula dan ya ka pisa ba ula pelang bat ka PPF. Ula ong ba ula ban sei hadu khat san lak. Khat san lak ka perthai menta te. Ompat yo yeng pi mo paya. Utau nong penya ula ong ya kata ka ju kan ba. Ula ong batang si kamraru ompat yo. Jika ipar ka baja hadian mo apa ya? Utau nong penya ula penken ya ki jingken. Ba ula ong ba utau parlok. Udang la hi ban simram na bang. Namar ba udan sa sans na mi ai ban tre. Kakam utaw nong penyat te kalong menyerap ikibriu mama bakin yo yeng kat kum ka jing dan jongki. Hoi manda. Utau nong penya ula ong ba udan ya ki kot kisla jong ka wei ka yeng. Ka deiru ha ka jaka ka ba piang ba. Ula ya lam utau parlok jonga syatahi. Kalong kumno mo apa ya kata jaka? Kata ka jaka te kong kalong ka ba itenat ba pi. Kidang bun ba ki dieng ki siet. Kum kata ke jaka te. Kadai ban ram ba mo. Hoi tang ba ka ba pelapat kalong ba ka dor ka kamduna hang ta. Kuno maha kanika putai ka ba menta om niru. Dang don se kini ki jaka bar ki yang ki bakam dunador. Kata te ka kamduna namar ba ha ka kam ya dia thiet jaka ken. Kala hiar hi na ka daw ka klam. Kum ta ki try ru kim ban sia ban pelat ka pelat ka dor ka ba kamduna. Kalong kumno mama kata ka yeng pat. Kata ka yeng te ka don ka kamra songkai ka ba he ba. Ki don artli ki kamra thia ba he. Bat ki pen khana bat kamra sumru dia. Ka kamrasit Japan ngati yang su thu ba daret ka kamrasit jate ka jenjar bahapi. Oh ka kamra sat jali te ka ba he ba pi kong. Kadoru klaremo mama. Ni kata ka yeng te kara song dor kumba. Henriu san hadu nyop holak. Ni. Tang ba on yo yang tat syai kan menta ki por. Utau parlok ru la man bhai kata ka yeng. Ba ula rai ban sim. Namar ba ula rai ban sim na karam na bang. Lom dadai ban sim kloi ru. Kala ban ki do su syu pi. Hoi ken. Kat nang ya ka por te ka dor ka nang kiu ban. Kamut ba utaw nong penyat usukmi mama. Mdai ma utra jong kata ka yeng. Manda. Usuyo ka bor ban pen. Kala along gumba utra yeng ula ai ka hok ha u ban penyat ken. Ki pathiet ru ki hap ai advance mama katuk ane ka pisa. Hoi ken. Ka judai hi ka ru kom man le kum ta te. Onda la thiet ka yang ka sam ne ka jaka. Hapat ban register. Hoi. Utau ba penyat ula ong ba un pendep ya ka ta ka kam hapo ka sibnai Tambah kan ka perthai ka menta te. Haban penti kena mo bagi kot kislakin de ki basisha om ki bathok. Hoi. Utau nong penya ula ong yu tau parlok jonga ba un om khuslai. Ula ai ru yu shabi. Bar ula ong bakila ban wan sa no ha kata ka singi ka ba buat hi. Kan nu ka jingkimen jengki mo panyo ya kata ka yeng bathamai. Ni dah sengap te. So kum badan ke air ke AP paya landat jong kata. Ngaru te pi ngam so syania.
Hi la anta de ka badai. Balai, cayu te mama ding kata. Pitem, andau tau parlok jangau la let chakata ka yeng bathamai. Ulai alam ya la ka lok bat ki khun. Tang ba ka basungsi pat ka long. Bakata ka jingkmen ka la ne tang sipor. Lajayu ko mama. Pitem ni am bahadin si benai ru. Utau nong penyat. Sim la penyo e kikot kisla. Kata te kala de ka bas ngushar khay shisha phi. Nakata ka daw ken kong. Ngimju day ban sani aklumar yanu yanoru. Nalor bau tau palok jong phi. Ula kloy bat ban sim na karam na bang ru mo. Hoi ken. Ula keli si keli na utau nong penyat. Lanu ba un yo ya kikot kisla na marbau haban ai haban. Kitra yeng basisha kim shimlawan se mama. Kilawan ken manda. Anda kilawan makiru. Kila su sah ka umdum. Kanu ka jing sung le ran phi mo yo ta porlok jong phi. Bat ka jing le ran bat ka jing song klumar jing mut hi kan. Ula le kum nupat mama utau tra yeng. Maria poite ula keli sanu ka dan ka tala ba ula khang. Ka jing sung kluma thlem ka ta te pa ju sngo phi. Buon bangila shiyo itang haki film. Ta ken. Utau parlok jangau la mi sabar. Bat ha ka jing bam teb bapli. Ula keli ya utau trai ya nu phi kwa bani kendut. Kamut uta utrai basisha ula dap dak jing sudam ken ma. Ula dam sisa phi. Ula keli ya utau parlok jangaru. Kumnu bo yo ban rong hapok ka yem. Papli baro arngot. Utau parlok jangau la ya thu. Ba ula dap thiet ma ui ha ta ka yem. Ani utra yeng bapli. Shanuken unlet hakum kata ka khap. Utau trai yang basisa. Ula ya thu ba sim la pha di ai ru em. Ula ya thu ru ba kikot kisla ki dang dan lut bat u. Nakata ka daw ken mo uta nong peniya pun slam ban peniyo e kikot kisla. La bandai kum ta kan. Utau trai yang ru kan kong la ong. Bala daw parlok janga ummi ba un ujor ski pulet. Sus nei phi. No lor bula dap ai pisa gitu nong penyaj. Menta sa kahaban mi pan. Dei tang ta. Utau trai yang la berngam. Ban ra ya kini ke jingja sha ka yeng ka shari. Ani. Lajayu mo payahdin ka nipat. Utau trai te ula let nyo. Bat hadien ka tu ka nisngi. Lawan poi kikot na ka yeng ka shari. Kata ka yeng ka shari pan ka ajing thok no mama. Ka ong ba la keno ba utau parlok janga. Ula susa hang ta ki lenti ki bathang. La keno ru ba kikot kisla ba ki thiet ya kata ka yeng. Ki de ki ba susna thang. Utau parlok jong phi. Shimlalet kendu utau nong penyai pat mama. Ula let ken manda. Tang ba anda poi ha ophes jong uru. Ula penban ba ka khang tala. Oh, la sung thu pa ken ba utrai lawan. Kum ta la phet no ba ja sendan. Hoat ken. Ki ba syukor ba rebor te ki juli am tai phi. Nakalian utau palok jong phi ru. Ula de banit nong ya sai an mo. Ula let ken ba. Tik ka ba utau nong yang sat an pat ula ajing mut mama. Tau nong ye sat an te ula ong ba. Kata ka de ke jingja ba utau parlok janga ula sha thang. Nakaliang uta porlok jong phi udan kot dan slai ai mama. Hoi udan ni kikot kisla bala thiet ya ka yeng. Henry kikot kisla ki basisha. Badi ban yo na utau trai uberem. Lala mama ban le halor katapan. Utau nong ye sat an te ula ong ba. Hak ban pet bahaya kikot kisla. Bat ka jing ya sai. La ka dan ni em ka jing le thang. Kicu kemi badai haka forensics. Dei payah ya kata. Hoi ba. Ki Julia e ka jing kemi haka forensic science laboratory. Lapan jing bet na ka yeng ka shari ban le e ka taru. Kini ki puler ki haban wan toket am. Hoi bandam. Ki pulet badai ki inquiry officer na ka thanat ti kilawan. Ki pulet te kiladai bahai ken ban le e ka kamram mo. Kila ai jing mut badai ban pensisha ya ki kot kisla phi kong. Kamut ba hakitaki kot kisla. Ki haban kimi lada la soy shisha ni em lu trai mo. Hoi mandam. Namar ba hakawe na kita kikot ba kiyo ano tao nong penyat ba di bian. Kadan kawe ka jing sai ba longkum ka jing sai utrayeng ba shisha. Ki haban pensisya phi mo la ude ni am bu bosoy ma. Hoi ki haban pensisha ka tate. Ni ka jing son ai san. Kamut ka jing pelang pisa shitom uta parlok jong phi. Kala long le no ai shisha phi. Ta ken kong. Ba please ba umut ban shim sakaram na bang. Ti hakanu kuru komo mama. Kin pet la ka jing soy ka dei shisha ni em jong tau trai. Ki riu shampang haka laboratory te ki kmi ya ki dak sai.
bat kerukom mandur jongki. Ki kemiru ya kajing he jing ret jongki dang. Kajing no jongki dang bat ki wei de ki benta. Hakanika perthai babun ki bathok komni te ngathrai ba ki don ki hajar ngut phi ki ba soi thok ba sna pisa mama. Kadai kata ba pi oma pi bandam. Ki don ki ba soi thok ki ban nang pha hadu ba ki la ban buri ya kajing shisharu. Ti hakanu kurukom mama, kilaban lap ya kajing sisiapan. Pi i manda. Ka artificial intelligence ka dan ya ka benta ka ba kraw hakania. Kajing ya chaprang ka artificial intelligence ti kalira bah ki babur ki liang mo paya. Hoi. Da ka jingya chaprang ka science ha ka juk ka bamenta ti la ban lap wa ki nong soi thok ba tebet tamru. Lada kalong gumta te sha ei ken un phet ba shukor. Kabut jing start ka juk menta te kan sa job hima. La long kumbale iri kamyaw baka khnai phimo. Kadai kan ha ka bakut hi te shanu ka khnai kan phet. Ka bas ngo phala shisha phi. Kumno kata ka machine ka la ban su tho lot ikini ki jing soi thong. Ya ka ni ka jingla ka machine ban su thu ya ka jing soi thok te ki khot ka machine learning. Ka machine learning ka don jing dei mama bat kanika artificial intelligence. Hoi bandap ka dan. Ka machine learning ka ka benta ba ha po ka artificial intelligence. Nga tharai ka dei ka ni paya ka badon jing dei ki daction ki simpre arti jongi ne ki fingerprints. Oh hoi. Kadai ka ta kong. Ade pitri mamai piru. Oh te. Nga shulong kami hi ka nga dangam trim. Ka ba dei pha phi kong ba phi ong phi. Tamba anda la long kemi long kpa makanaru hab ban husiar mo. Namar ba la ban ngop hake jing thok kini ki rioshim kabute. Hakini ki sngi ki ba mentah. Kidon paya ki a ban itu ya kajing soi ba ki dak thoru. Hoi ki dan kan ba da ka jingya chaprang ka science ti kila don bun gini ki app. Mama, la banyo na Google Store ki am. Hoi kan bandam. La ban yo na Google Store bat na iPhone Store ru. Kum kano mama, kanete kadai ki ek barang thamai na kabenta jonga. Kadan kata ka ba ki khot ka Abby Fine Reader. Kani ka de ka app ban itu e ki dak thoa bat la pendan kam ya ka hakeleng ka perthai. Kanika Google te ski kal anang rum pimo haka jing em jangi ki bri ba mana kasngi. Kan sa poiru ka por bangin omla lat naka. Kani ki itu ki dak tho. Kam dei tang hi kam sniu ni kam thong. Em phi ba katrai kam na ka benta bun ki jing thmu. Tambang ya keren ki kam sniu na du hnya namar ba kala dan ya ka benta ka ba kraw ha ni ka benta. Kajing tray babapat kadai kum hakanu kabenta mama. Ka Google Translate ka di ka way na kini kan manda. Kadan ha ki phone Android. Kanika jing trikam ka artificial intelligence te kalong sisa ka ba phla pimo. Te paya ngau ko atip te jayu ta parlo jung phi pan. U te layo ela ka hang. Tang ba ka simpor ha ka to ka ni pan. Ki mo kabala jayu tau basyukor pan. Hadin ba ki pulet bat ka yeng syari gilawat benya. Kilalap ya ka jing sisa baro. Kay mama kata ka jing sisa. Pi utau trayeng ula sai ka wei ka kon. Bat utau nong penyan ba un pen bat ai wai lam ya kata ka yeng. Kat ba udang let jing let sabari. Kamut ba utau na punya lo sipen buat kajing soi utau trayeng kan mo. Hoon. Ula le kum tahi. Te kamot kilapi kata kajing soy bian. Lingba ki machine baglapnan kam haka laboratory mama. Hoon nanda. Utau brio te shmala le kum malapat ha utau trayeng. Utau trayeng us pha pet tang man ai wai. Kat ba ma upan usai thok man yo dia sendan ya ka yeng. Kini kinong punya teng ki bu to ba phi. Dan pi kong ki balong kumta. Tang ba om baro ki balong lut kumta pan. Mama, kanika yang ka syaripat kalarai kamnu hadin kata. Kayeng syarite kalala ba utrai us pha pen. Bat kalarai ba kayeng jong ute ka net bet shu. Namar ba umpat de ya ka. Ni la susun ayo ta parlok jong pipan mo. Shano la let pan. Kayeng syari kala hukum ba utau nong penyan. Udai ban siu ya ka bai men ran khamat. Syau tau trayeng. Bat udai ru ban siu tau parlok jonga namar ba ulah thok ru yu. Utau parlo jung phi ula ha ban mi no em ta ka yang. Hoit ken. Tang ba ka pisa ba ulah yo na tau nong syukwar. Ulah yo ban thiet ka wei pat kayeng. Uba do dong ha ka bakut hite udai uba skua pima. Hoit ya kata te ka hok te ka pau bet se. Ha ka ju start ko menta te.
Om la balai talk show mo. Amla shu phia ki babun ki kham. Na kani ka daw ngi sa ong baka artificial intelligence kala yarap shi ka dai e yangi. Ngila shu kranika artificial intelligence na adu ne. Ya phinga di na da kasha. Ka biang phi kong. Ka tu ka shas ing meneru ani ka bada bang phate. Ap nganit thiap yang mangamok kum katumanne. Pilayo sengau mentan, ya ka science serial Syakala Syai. Hakabangila pensengau cepi ya ka benta bakhat sau, ka bala ai kerteng, ka artificial intelligence, bat ka jing itu ya ka rukom tho dang. Kibalai sim benta ka to program kilalong iban karsan karnayor, i krau perkat tangkeu, i lamprang sengi nong put, i riju dia renga, bat i rosarin dekar. Ya ka skript la penbit penbiang da Dr. R.S. Yadav, Sukanya Datta, bat Dr. B.K. Tyagi, la penwandur syakaktian kasi dari Richmond Karluki. Hakabaidai bat kebenta bakat sau minta ka sengipat ki jingkeli kilong kumni, ka jingkeli beningkong. Ya ka jingkmi ya ki jingsoy tok lale haka laboratory ayu. Ngan ong biang ya ka jingkeli beningkong, ya ka jingkmi ya ki jingsoy tok lale haka laboratory ayu. Ka jingkeli ka arpat kalong kumni. Ya ka jingla ka machine ban sngotu ya ka jingsoy tok kikot ka ay. Ngan ong biang ya ka jingkeli ka ar, ya ka jingla ka machine ban sngotu ya ka jingsoy tok kikot ka ay. Pila ban pa ikjubab ki jongpi daga ba pipa diki SMS shauni number. Kendai pra nrio lai not, kendai san nyau not iwei. Ngan ong biang yu number sa hisien, kendai pra nrio lai not, kendai san nyau not iwei. Haba pipa ikjubab ki jongpi daken mau ban tho ya ka kerteng bat ka jakasa. Ngikwa ban pitken mau pi ki nong sngap, balada pipa ikjubab ki badai, pila ban yo ye jing as ngub ha nangi. Ngikwa ban pitken mau ru, balada don bun ngut ki bapa ikjubab ki badai, nakaliang jongi ngin penlong ya ka khalai nusip, bat ngin sajiet tang iwei inong job iban yo ye tai jing as ngub ha nangi. Tes ngub ha, sngap ya kani ke radio science serial kabawan sipi man la kas ngi sajjan hakapor kendai beje men stem. Bat sai sim bentah kani ke program dak ba pipa ikjubab ki jongpi. Ngikwa ban pentip sipi kinong sngap, balada pidon kino ki jingken tho, lani kino ki jing ai jingmut. Kibayday bat kani ka science serial, pilaban pa daki SMS shauni number. Kendai pra nrio lai not, kendai san nyau not iwei. Kato ngila pois bakut jo kani ka program ka bamenta ka sengi, kabala wanlam sepi daka AIR FM jongpi, ringkat ka jingat reilang ka Vigian Prasar Noida, bat ka State Council for Science, Technology and Environment, Meghalaya. Kani ka program kalawan sepi naka AIR FM jongpi.